toh kaba nengkong ngapriang subhai pi baro ki subscriber jongka YouTube channel jongka Good News TV ngapriang subharu pi ki pai tungai ki baju pai ya ke channel jongi ke Good News TV ban ngapriang subharu ya baro ki ba pai ya ke channel ke jongi kumjuru ya ke YouTube channel ke jongi hagajo ko por ngaso ban ai khublai ya pi kesnam thamai go sup ke badak terhai haga kerteng ke ba im ke jong utrai penong penim jongi u Yesus Kristus ka jingseng samla sinat ke persyang banyalap ya ketin ke jong blai lengba jong kani ke channel ban ngada kerpat ya baro bangin subha ban kersanlem ya ke jingseng samla daga bangin ya subscribe share ke channel kenang bagan long ke jingerap bangin yalap iketin ke jong blai ha kani gari ke bai ke jongi but ngida sengo komandru nagliang jong pi kum ginong sam lara pi kwa ban ai jing mut kano ke bangin kampan bha ya ke jing tre ke jongi lomba jong ne ke channel daga ba pin sob ha ban pha ya ke jing ai jing mut jong pi lomba ga email ke bangi bu haga screen wa PPOE bangin nang kumno ya ga banang kampan bha ya ke channel haga ga sengi ke banengkong jong snam ke sitarik jong Januari jong snam arajar arpsa kelong sengi haga ba mangi kum gi bangai ngidap lagi jing sungu yo blai paulai lam ya gasnem arajar arplai bro gawai por ai pat hangi ya gani gasengi ga matmai ya gasnem ga matmai bad habang penlai jingmut ayu bangin yo ban ekran ga khten ga jong blai haga bukum gani gasengi kabantan ga khten ga jong blai kabalawan shat hanga gin yo ban shimenta ban samlem galong na ke kitab jong Jeremiah lenong ke baar kundai ke dekat ke bakat wei ke khtin ngi jong blai ga ong kumne nabang atip ya gi jingmut ki banga nga perkhat chapang jong pi ong utrai ki jingmut ke jingsuk ken te om ki jong ge jing sniu pan ai ke jing kermen hapi hagapor bakut jong pi ublen kurku to ini yang pendam kejing duai belaing aingu yame pamela yalam yangi lomba jangan ke senam ke bala lej na bar pamela ai hangi ke senam ke thamai ni duai ko try habangi don ni ko ban yat ke senam rangkat ke ni khubor medan ban kren ni kerpade me to kren atrai na bagi syakli jame ni syashkor nomor melong ublehi ubal yalam yangi baju yalam yangi bad ubandang ya yalam yangi gi por baro sengo pa gi jing doai jongi namar ke keteng ci sungi pan naru menta sa tabom cikudru amen habangi pai sagani ke ketien gi jong blai kene ke jing kren gi jong blai sagi khon Israel lengba jong Jeremiah bat haba ngaperkhat i gisngi ke jeng im jongi ke penlong yang bangan wan segne ke benta jung ke tien ni jong blai ngi im ngi gisngi hakaba ngi osngo chpang gi thama ke thama Ukraine menta se ke thama Israel Hamas pat ki wei ngi dang shudep hausna marajar arpoi ya ka pandemic lane ya covid khat khandai bala sim yagi babon ngot ki men simbriu pad mentang i donru haga jing im ngejongi habangi yaji ni kesnam arpulai ngamtip segi wei gi jaka ndeng yo sngo yagi jing ut jongi be syang dukan hayo pad ki wei pagalong snam ka ba umdon ka khayi ka pateng kumtang yaji ni kesnam panin sayat gi kesnam arpsau ngintip ayukan ja ndagane ke tin jong blai ke kran shai bangadon
kajing perkat bangi pulai na ketien jong blai wong ka ong na ketien pareng ga bakam syai ga ong, for I know the plans I have for you. Namar ngatip ye ga plan ka mga don na ga benta jong pi. But haba perkat sepang ga plan kalong kum la se haba snaying ki yeng jongi kidan kam ye ga plan. Klam ka plan la dang isnayeng kalak banong ka yeng ka banom la ban ne ka banom la ban scam ka banom la ban itnat pat kumta ter kadan uai ka jingjia ha ka ba uai nagi mystery habala ai ka plan hu bala de plan do engineer uong nginom sina ka kum gane ka plan nomor ka luthan nrei u la pendunai gi paya pat habala dung ye ka slap ladung ye gibim hadin katugane gibim mat gaslap kila orpai ki prabangai ba i ke plan ngi jong blai ga don nam ta ga jing im jongi bat kata ga plan ngi jong blai ga ba don nam ta ga jing im jongi ka don ga ktin ka ba im ka jong u habangi pai shagane ga ktin ngi jong blai habangi pai shagane ga banta ka ba ngi osgo na ka ba ngala pule kapan kan mau yang i ya jingjia ya gi khon Israel ki khon Israel ki don ha ne por ha ka jingsha ring rau sha Babylon ki don ha jingsha ring rau sha Babylon but ha bagi don ha jingsha ring rau sha Babylon kine ki khon Israel kila du ya jing kermen baro kila do iging kermen larapi pule ya gane ka kitab nadu ka stang jong ne ka lenong pat kham se khamat jogani phinlap ya ga jing kran gi jong blai ba ulale ya gane namar ga jing tenju ya gi khon Israel khnang ba gi khon Israel kin sngau thu ya la ga jong ga jing bakala lagi ya la ga jong ga jing le lain pat kin yo ban phaino show blay but they hang ni po blay uong ngaran ka plan nam ta jong pi balaringi puli gani la yathu yangi ba ki khon Israel ki dang shu sedang ye gani jing sharing mrau but u Jeremiah u yathu pa uong ba blay uong ba phin sa ha gani jing sharing mrau go jong pi nyau post nam mdai khndiat snam kidan bon ki prophet lanigin na tu lupa ki ba lamler ki ba ong nginam ino ni don le jing kermen ublai un sapha ye ki kamba bat kumta ter bat ki jing tu lupa ki ba lamler ki ba bunja ki tu por nrei Jeremiah wong kam don ka last minute miracle ha kata ka por nrei kan simpor nyopos nem bat kataga plan ublei wong nga plan yigine baro nagamanta kajingpha kajongphi nagamta kajingpha kajongphi kumnongin nang nagani kajing hikai jonggak tin kajong ublei kabanga kwa banwanra hapreng jongi kini gopor galong kajing kermen hapreng gijing du jing kermen ngi im ha ka perthai ka badap sibun gijing kala kumangal ong menne ka global warming kriu start ki ong ba lara ka perthai kan kiu shu sa khandiat gijing shit hagni ka snam arajar af saw ngin poi segata ga baki ong ka inevitable ka ba ngimla shu ban kala mla shu ban kala ka jing hiar ga yo ka kot ka jing jur ka jing klam kam klam jam ka jing pang ki ba har kam ki ba wan ka jing im ga jangi hapadang jugini ki ek baro ublei ong yangi ki ba kini baro ngaron ka plan na ka banta jompi ublei ubalong try jongi try ulay alam yi kon Israel nagari jongki nagis ri Israel sha kari Babylon baru ong yegi kentin yegi nigi basa hapo Babylon uong kumno uong tote ki yeng
pi bat to syong haki to thung ki khper bat to bam yo so jong ki to yo ya ki tengah bat to pen kha ya ki khon shin rang bat ya ki khon kan thei bat to pen yo tengah ya lagi khon shin rang jong pi bat to ai ku rim ya la ki khon kan thei ha ki tengah ba kin kha khon shin rang bat khon kan thei bat nang bon hang ta tuat nang duna ka jing mut trong Jeremiah bat ka jing mut trong blai hang ne ga long ba to sa hang ta na ba ka ne ka jing long brau jong pi kam dei ga batang khndiat rei ka dei ka ba jerong kadai ka bajrong ka bangi dai bansa nomor kata kai ka bulai uang yang ni bangin le ka bhatam habangi dang don hagata ka jaka jong jing sha ring brau bangin le ka bhatam habangi don hapeng jong jing bangin le ka bhatam habangi don hapeng jong jing le jong jing im jong kai ka bulai ukran ka tin jong bulai bangi dai ban le ni dai ban long dai tang ginong yo ngau dai ginong le ru ya ka habang yo ya ga global warming ni dai ban long kinong le ni dai ban long kinong le ni shat ya kran kambun sin negi jaka sor segi jaka kendong kam tam segi jaka thain nong kendong gi badang im haga ba rep daga ba prat ya gi cloud ba prat ya gi lengkha bat ni ong ba kim dai ban prat ya gi ding gi si kim dai ban pen kelon nambar ba kaduna ke oksigen nambar ba kan sawan ra igane ge jing shit ya gane ge jing shit jang ka mei mariang bat kiri ge bala roi ru ki ais ndon da pisa ya gi ri ki balam underdeveloped ki developing countries bakin thung ya gi ding na ga jong ki ndre ge jing kli ga long ayu ki pat ki lale kumunuksa habang isyong menta kum hasor shlong hato ngila puju perkhat bahabang asna ka ying bangan syong ngadai bandon ru ijaka bantung we uding la kumno tang ban yo ka oksigen yalade la dam dai ban ai ba de ki we ru rekat no ngingi kwa yagi phalau jongi begin long ki bala dap daga simen ndon tang plang ru badap daga rong bat ki we ngidai ban le habang idon hapdeng jong ki jing ele jong jing im jong ki khon Israel ong yaki begin ya syong kurim begin tau gi ying begin ya rep begin ya riang begin ya roy top hinang roy umdai banang duna nginang roy umdai tang hagajing bun briu nginang roy umdai tang hagajing nang jing stad ndai nginang roy hagajing im makan jaman sim nginang roy ha kai ka blai ulai kayangi bangidai ban le kum gi khun ki jong ublai lakhat ingi bingin long ki sardar jong gane ka mai mariam ulakhat ingi bingin long ki sardar jong jing im ka jongi kane slak ndo pat kata ka bangidai ban nang le wat hapdeng jong jing ki bangingi ya kendu tan dau traguan nomor uladon ke pelan nagem ta jongi ke pelan nagem ta ke jing bah jongi ka baar pat larangi pule nagane ga kten nge jong blai ngio hagat khot ka banyau bau Jeremiah ong duai haba pidan hagata ganong ba duai naga benta katakan nong ba duai naga benta kita gibriu kibadon hagata kanong ba duai naga benta kita gibadon saudong ya gajeng im gajongi uong duai namar uong ladaki kiroi piru pinyo baniroi lang duai bat hagaftin Hebrew ki ong shalom ka jingsuk duai ya ga shalom duai ya ga jingsuk kam dai tang ga jingsuk ka ba ngila ban yo let's say
tang habadon bomdon gitma bomdon gijing ele bomdon gijing pang rega jingsuk ka bangila ban yo wat hapdeng ki paro ki bangingi mat haga jing im ngajongi ngin duai nam ta kan jing bha jong ta kan nong ba pengin syong ngin sa kenam bakan wan ka jing bha yang iru ngin duai nam ta gi parabriu ngin duai nam ta ki bran saudong ka jing im jongi kimrat kisim gido kiding gisi bat kiwai namar gajing pen im gajong blai kan sawan bat kan wan hagawai gasngi naga benta baro namar kata tongin duai ngiduai nam tagi noyalam jong kasensyar ga kadar ngiduai nam tagi noyalam lagi long haganu gajing ai namar lada gajing roy jong ki kan wan ra gajing roy yang iru kum gibangai ong kani gaktin gajong blai kabalai kabakong san loong to pin husiar gad khat ka prabat bakhandai nagi nong ya thulupa kiba lamle sap gaktin jong blai ong kumno gaktin gajong blai ka ong kumne naba kumne ong utrai ki pa ublai ki Israel watsha ya ki nong ya thulupa jong phi ki ba hapadeng jong phi bat ki nong khan jong phi bakin syukor ya phi lemne wat ngap ye gijing po sneu yang ki ba phi po sneu naba ki nong ya thulupa lam ler hapi haga kerteng naba ki ya thulupa lam ler hapi haga kerteng jonga ngam shimla pha mangayaki ong utrai ngidai banlom ki bahusiar ya kijing lamle ngi imegini gisngi ka parthai ka ba ngi ong ka parthai ka barit bat ki ki ba jia ka parthai ngi yo sngo ngi tip haga shiklip mat bat kidon ki ba ngi yo hagi YouTube channel jongi ki khubor ki ba live ho jan ki jing yathu ki ba live ho jan ki ba hagi bon ki khap ki ban bakla ya ga jing ngai jongi kum ki Kristan kamtam yangi kum ki kun Kristan jonga balang Presbyterian ban ngakwa ban ong kerpang ya gane namar habangi rakhi ya gane ga Christmas kila don ki waipat ki kenhon ki ba ben yangi kum ga balang Presbyterian pangiraki ya ga Christmas ka bomdon ki ong ka jingtho hagaktin ga jong blai kini ka basngau si ki dei ki ba la san larang ba lapan san ya ki haga balang Presbyterian bat haba kila mino na ga balang Presbyterian ki ben ya ga balang Presbyterian bat ki ong ga balang Presbyterian ga rakhe ga si Christmas ga bomdon ha ga Bible para bangi ba i larangi kwa ban ong larangi kwa ban ya argu lane ban ya tainia bat ki tungin kan mau baga sngi ublai kedai ga wai nagi sngi ga ba om sham tho ga Bible bangin don ya ga sngi ublai ka bangi ngi ju rakhe ga sngi sonde Hendrai kum ki Kristan ngira kia ka namar bangi ngai bau Jisu la mi pat bat ga sngi ublai ga ga sngi bangi kan mau ga sngi jong ga jing mi pat ga jong bangi syakri yo ublai ga ta ga sngi Hendrai ga sngi ublai ga sngi syong thai ga ublai ula bu ha ga kitab barim ga ga sngi sajai ka sabatan lada kini ki baong bangi ngira ke ga Christmas klem tho aktin jong blai lada gi lai jing seng sngi blai kiru kira ke ga bom tho aktin ni jong blai nang badon gi baong yingi kum ga balang Presbyterian ba ngi ngimsem la pen syong dor ya ga jing karsin bat gani ga jing karsin ngi kum ga balang ngi sim bat ngi hikai ba ha ga por balong riut khat ngi ong dei bandon ga jing kendu ga bakan zaman sim ngi la kendu
namar ba munsim ulo pan kendo yangi bangidan kami uji su kemunong penim ban ngi pediang riut khot halor jong kata kanong rim ngi bat scam ye gejing kha bat gidon pat de kiba pensyang nong rim ya gejing penim halor gejing penbaptis bangi kum gabalang perstrian gejing penoptis jongi kamlong gabapura pati ong ngimyao ya gejing penim lada gejing penim ka syong ha gejing penoptis ujisu udai ban syuan sy kepertai penoptis yu salai no labiang ada gejing penoptis lani ngilawan ong bahapor ba ujisu ong yo dakat halor jong gejing pena hagani gesngi men long lembat ngah ga paradise lada gejing penoptis kalong ga kongsan hadu kata ula ban ya lam syua ya na gejing pena syakawa jordan penoptis syua ya panam taya lam yang sya gejing pena bat soong hagani gesngi men long lembat ngah ga paradise di paramai ba i kidon sibun gejing thu lupa kiba lam le kiba pen artatin ya gejingat ke jonga ber gejong pi hangno ganong rim jongi gejingat jongi kamdai baga balang ke penim kamdai bagi jingle jongi ke penim rei ujisu udai unong penim badai tang mau bala ban ai ya gejing im kektien jong blai ga ong naba ublai ula i kata-kata ke pertai ke ba ula ai tino i lau khun bala khamar wei ba u bangai ha unom jot shu dai yo ya gejing im ka ba bom jukut nomor kata to ngin pensa skor gejing tu lepa ge balam ler nomor kinwan no try ngam sim la pha mangaki ngam sim la pha mangaya ki happy ki wan ki kam ki thu lempa ha ke keteng jongao trai kebasau ngidai ban long ki ba perkhat bad yo i jengai kene ke keten ngi jong blai kene ke keten ngi jong blai ke thu yagi khun Israel lag tu ke por ba ka jingjia jong ta ka jingwan yo i ki jong trai kan long hadien sapos nam kamdai ke ba chia lengkot kaban sawan no kumne sao pos nem kan jia tebun larangi perkhat bala da sao pos nem kemud maria kha harin nda nyo pos nem ngemud banong ha maria kha kemud ngi haban im nyo pos nem ban yo i kita ke jing yo lai kibalak kha kita ke por kim yo i kita ke jing yo lai nyo pos nem ngan sawan rapan ong utrai ngidai banlong ki yo i jengai kiba perkhat jengai ublai jongi ulong ublai ubayo i ye ka lawe namar kata mangi kum ki kristan ru ngin yo i ye ka lawe nginom pek tang ye ka ni ka pamenta ki para bangi ba i don sibun ki ba ong nai late school shu don sibun ki ba ong resign na gi kam sarkar namar ba utrai ula janwan hoi ke jing pen kre jongi ke jingwan ke jong utrai namar ngimtip la no unwan kedai ban long ke jing pen kre man ga sngi man ga klip mat nrei ke jing trei jongi kedai ban long kum ki ba trei bangin imsa ha ke ne ke perthai kini ki khun Israel hab gi syong kita ka ri jong jing sha ring brau ki tei ye ki ying ki thong ye ki jing thung kum ki ban syong sa hang ta nrei kim syong sa tang nhiều post nem kin sa leit no ngin nom syong sa ngin trei ngin syakri namar ngin nom syong sa hang ne nrei ngin trei kum ki ba syong sa namar ngin tip lanu ka por kanwan kawasan bade ngidai ban kermen scam hagata ka plan ke jong blai ngidai ban kermen scam hagata ka plan ke jong blai pigi khun Israel hagata ka por long don ki ba namar ba kalawan ka jing long depresi ki pigi don hagata ka jing sya ring brau ki lalai kilawa yagi duitara jong ki kim sim nang shu ban tem kim sim nang shu ban roai
Dei tin jong blei galong ba ngi dei ya kaban ngit scam shania scam pat kermen scam ha kata ka plan ka jong blei nhim dei ban le thau start hi nhim dei ban sngo start hi pengin yo na wei pat ka jing arab ri tang blei ban ai ka jing arab ya ka jing im jong hi la mi gi don hap deng jong ka jing pang habang idon hapeng jong jingpang ke jingpang ke bajur ke jing im jong i le se ngin shania ha ublei ha ke plan ke jong u ke plan ke jong ublei ngim tet kalong ke bakum no le se ublei wangan tenju ya pi da ke ne ke jing stam ba pin yo klau mut ban da pila kla ublei pen khia ya pi la ne teng teng ublei wang em kala dei ke por ban lamba jong ne ke jingpang ngan sim no ya pi ngim tet ya ke plan ke jong ublei tamang idai ban shania scam ha ke plan ke jong ublei kum gibriu ngi yaj hagne ke perthai ha gi kam gi bangi don bantrei ha lagalong ganung no ke kam lagalong ye khna school ha bagi yale igi exam gi jongki lagalong yangi kiba trei kiba khayi ki pateng kiba hapan pej ye ga yo ga hat baga kiu ga hiar ga yo ga hat khna bangin ngi khmi gi jing kermen nang ta lara kiu ga yo ngi kermen bangin yo ye ga jing nam ta ga kamai ga jongi lara hiar ga yo ngi du jing kermen ki khna lara ki yo ye gi jing kli ga bajam gi dan jing kermen bagin pas lara gi yo jing kli ga ki du jing kermen Blei wang shania blei ha ke plan jong u galong ba ngim dei ban khmilenti ba kin don tang kita ki basuk kin don tang kita ki ba jam ha ke jing im jongi ndai kin don ki ba ha ke jing im jongi ngi dei ban long ki ba la kre ba ke plan ke jong blei bangin kre kala don ha ke tien ke jong u man bangi ya man bangi jam la hikai yangi kumnung ngi dei ban le ha ke jing dei jongi shimet hagi jing dei jongi hagi jing kesem hagi jing dei jongi hagi imlang asalang hagi sensyar khadar pat kum ta tar ka bakhadu nalor baro ka bangile habangi ap ya ga ta ga plan ga jong blei ga long bangin yai wat yo blei hagi dekat ka bakhat lai khat sao ga ong bat phin wat yanga bat phin syam yanga Naba pinwat yang ada kata nut baro, bat pinyo syam yang ong utrai, bat ngan paino, bat ngan pen paino pat ya kajing long brau jong pi, bat ngan lum ya pi nagijat bendriu baro, bat nagijaka baro syagi bangala beno ya pi, ong utrai bat ngan nawa lampat ya pi, syaga jaka naga bang ngala pendring brau ya pi. Nin wat yo try daga donut paro la se ke ne snam ar jarak pulai ngimshim kan mau ban wat yo try ni wat pen ban ya ki e jong ne ke pertai ya ki jing so ba ki jong ka ya ga bor ya ga buram ke bakan ja pertai ndeyong try wat yang a wat yo try ndai bangin siwat ya tang higi por dan bun gibru gi bawa dia utrai tang la lapang berkata ke jing wadru kalong ban syubu ya ke bible ha ke singkli la kumba ke bible kalong kum ke kenja jadu ayure hendai bangin wad ya utrai daga nut ke jongi bar wad ya kat badang nglak ban syam Pengin yai wat yau trai ya ga khamat jong u haga jeng im ga jong ki paramui ba i kanungut nangi ki baju wan si ki jing aseng haga por si baje haga singi u blai ni wan ban wat yau trai ni wan namar bangi ha pan wan jing aseng ni wan namar ba ngim sngo ju ban syong haying Ngiwan namar gadai ke program yang ngi bengidai banwan. Pangiklet banwan yau trai dagat onut ke jongi baro. Hari ini kesnam arhajar arpsau pengin saya ya ka.
tong in wat yau trai daga donut ke jongi baro nambar ong gani gektin ke jong blay ngila yaj ke snem arajar ar pulai ngila yaj ke snem arajar nadu ke snem nadu ke snem gibang dangkhayangi hadu mentang ngila yaj ngila mat sibun ki jing kiu jing hiar ki jing ki jing suk ki jing kemen ki jing sausi bat kumta ter ban ngimtip agas nam arajar apoi ayukan cia ndre ngitip scam nomor gekten ki jong blai ga ong ngana bang ngatip ya ki jing mut ki bang perkat chapang jong pi ong utrai ki jing mut ki jing suk kai te om ya ki jing sneu pan ai ki jing kermen ya pi haga por bagut jong pi kan ni gekten jong blai ga kan sai yangi bau blai ulong blai ubam ju ino yangi ubam ju kelat yangi ubaju perkat nagam ta jongi ngi kum gi briu teng teng kum gi kimi gi pa lane mo teng teng ngi kelat ya gi khun ngi dang la ban kelat ya gi khun ndrai ublai la ban kelat yangi wong ngadon ke jingmut bang perkat sapang jong pi ngadon ke plan I have plans for you. Ketika plan gelong naga menta ke jing bha ke jing suk ke jongi margata to ai pamangi kum gi khon gi jong blai langi im hagane ke perthai sngi bangi long kum gi khon Israel haga jing sha ring brau ha ki ai jong ane ke perthai haga pop pat usoitan nadu bangi hap no na per eden ngila sha ring brau naga ta jing long jong dur jong blai hi ndrei blai ulodon ka plan panwan ra pat yang ngi bangin long ki khon gi jong blai bangin long gi jong u pat bangin la ban le ya gane ngin ko ngu ya ka pa blai ulahi kai yang ngi bangin dai ban le kemudian kan mau yang sai sin bahabangi don hapdeng jong ane ke jing im ka bangi im menta ngin le ya ka bhatam haga ta ka bangi don ngin tre ya ka bangi dai ban tre to tei gi yeng pi to shong to thung ki pe to bam ni so jong ki ndai tangata ndai ngin yai duai haga ta ka jaka ka bangi don duai ya ka jing su ka jong blai ya kita gi badon saudong ya ka jing im ka jong kila menlong ki bang ngia tip kila menlong ki bang ngia shun ringin duai nagam ta jong ngidai ban kenmau bangidai ban kiar nagi noy thu pagi balam ler nambakin sawan bun ndai tang phindia tu kin sawan ndai tang ata ndai ya ka ban yo i jingai ban pe jingai ndai pe tang ko manta ban ndai tang ata ndai ban yai kermen ya kata ka plan ka jong play namba ula ong la dan ka plan nam ta jong pi ngidai ban kermen ya kata ko gi kon samla gi bam padio kam yo jam ko gi kon samla ki ba ko gi long kmi long pa gi bran padeng jong jing gi jing jen jar pagi kon gi ngop gi drugs bat ki wei mangi ki ba mat gi jing ya kendu gi jongi gi bo per gi jongi u blai la dan ka plan ni gi jing im jongi ngidai ban kermen u ngim dai ban du jing kermen ban dai dang kata man ga klimat ngin yai wa yo blai ngin wadi u daga donut jongi baro ndai tang dak sentur ndai tang jing pendap rukam ndai tang jing pendap niam ngin da wadi u daga donut jongi baro te to blen ber khu yangi lomba jangan ni snam ke batamai un ai hangi padun penio hangi ya ta plan ke bang u ula plan ta jing im ke jongi padam ta jing im ke jongi iwei pe iwei u blen ta ke brom jong u amen.